ka Newtrap Youth Council cibenta bon ai mansi mikinong hikai kebucong hakmat sekretariat kata kamit kila di bunia kendu ya kini kinong hikai bot bon ai mansim ya gini da kebu kikular bun yaan bentalum ar kini kinong hikai habu ya keren butu presiden ke HYC uba Robert John Karjarin ulaong buka seng ke penrem ya kesorkar kubula le kamkai habu ide buat ke im kecap jong kinong hikai jong ka HYC ni kong ni penpau ya ka jing penrem ke bejur ya ka sokar maklia hi bro koi ka bala ya le hamula ka bala le kamkai buat ka bala le ki kam ki ba le si ha ka jing long briung ni nomla chu ban pedian ni hi da ki riu lang ba ki ban keren rang ba ban ong ba ailat ni bang ni song meeting ada kabinet tang laisin bat ngin sapen bek ya tang kam jong hi bat om dei tang baki keren tang hakmat jong ki nong kai ha ka meeting ke baki don hari kimi ru na bar jong ka meeting ki keren ya kata ka media obling yu menteri rang ba jong ka jela kontrak sang ba hadin ka meeting bat jong ki nong kai umi hi daladi sha ka media uang ba ka sorkar ka don kam lai ti kabinet meeting ban pendep ya ka demand jong ki nong kai ki bala dehok ban sya penkiu ka bai siu le kata ka tulop la slemba ti henry barok ki nong kai kala kemen barok ki pajba kala kemen ba le se ka sarkar kan sa ai shisha ya ta ka jin penkiu tulop ya ki nong kai wat la kim yo le se kata ka e ka ba ki da dehok ka deficit ane ka deficit paten hari le se kandon kan ko jin penkiu ya ka tulop na oble kala don ka jin kiu ya ki mat ki mata kala don ka jin kiu ya ka kiying kisem ba kya bansa ba tuwi yuwi henry kata ka ba kikular kila syong lai tili ki kabinet bat ka bas ngusi kolong ha barok lai tili ki kabinet kam semdon kan ni ka agenda ni kam semdon kan ni ka topik ban keren spang kinong kai kidon kiwi ki agenda ki ba ki keren kini suwan penrem jur ya sokar ka bom semla bat ila ka jong kular ka bom semale ya ki ba ka bom semale ya ki ba laong ba ki di benda but ngin suya hap ya kan ada ngin pek ya ke service ke bagi nong ikai ke ai don ke lai lai presiden dan bai absan susan terter jadi di service ke bala dundong syah kata ya ke bala pi lada ken bha ya ka jingyo jong kini nong ikai li ke bedang sujan ha ka adhok le sing gila benong watang ya ka minimum wage mo ke ba poi ha ka lai spa pengka tam mentah lani haki on skill aku mungkin kai le sing la bang keladi skill kam sem service kepala dundong syah kata ya kepala pi lada ken bha ya ka jingyo jong kini kai li ke bedang sujan ha ka adhok le sing la benong watang ya ka minimum wage mo keba poi ha ka lai spa pengka tam mentah lani haki on skill aku mungkin kai le sing la bang keladi skill kam sem lapoi kata ka jingsiu thì cái này long cái ba đủ jeng kerman buat kumbaong ka tin ba pada pikwa ban penjot ya kano no gajep penriu nongkong penjot ya puli putih kano gajep penriu ka ba jot nongkong ka puli putih kata gajep penriu ka gajep penriu ka ba jot to sumudur mo kinang ni cepat lada ka literacy rate ka jongi ka giar nakadaw ba jing bombiang hati jing siu kinoi kai mo pisung thu kolong ki kena school ken lek kin yo na ai kata ka jingnang ka jing start lada kinong hikai kin mla ban ai kata ka full commitment ban hikai but lada ki haban ai full commitment lada ki haban sakhod kimdap so anuk sa pi lada ki siu sanru hajar kata tang bai bamru mdap ki haban page sa ki wi ki kam extra tikani ka khata ya ka education system hi bro koi kan bat kumbaong ba lada kila pentronya ka education la long ba pentron hi ya kari ba ka jam hi bro koi tikai ka agenda ka hidden agenda jong government ba pentronya ka education system jong ka jela la da pinpet bahaya ka index hai kini kisan senam nim yo isi sinru ba kadon kata ka jingkiu ha ka puli putih ha ka jela kadon betang ka jinghiar na ka we ka pos ha ka we pos na ki we ki jinglum jing ken che we ki jinglum jing ken bat la jan borok san senam ki no hikai ki la ka di ki ad hoc ki la de ki ad hoc la ni KSSA ki don ba ha ka den jing ki tiga ni kolong kai ka ba persungsi bat na kalian jong sen ni wan hang ni mta ban ai men sim ki ni ki no hikai bat om ni tang ban ai men sim riban ya dawalang bati ya ka hok om dei tang namta jong ki henry namta ka hok
jong kalawi wa pernai jong kari ba kajam rohi bor kui kemar kembang ong ba lada ka sarkar kamla ban ai yak da ka bha ka ba kinong kai ki deserve lan ki de hok belio ka lawi jong kari ba kajam rohi bor kui ka don ha ong lu no blei la da pipet ba la da ki kandok ba ya ka research kin lab jan bun ki school hasab ban nong ki de ki ad hoc school ki de ki associate school ki SS ki deficit school ki dunawa but di school government le na itren bom don hiru balik ngola da pimpet haka embus result ka ba dang chudep ki balong ningkong du haka jing long ba khadu ka di school government ka fill percentage ka jur haka school government ka ba ki ka pass percentage ka kham bha ka di haki ad hoc haki SSA haki deficit school ki SS ki deficit school ki dunawa but di school government le na itren bom don hiru balik ngola da pimpet haka embus result ka ba dang chudep ki balong ningkong du haka jing long ba khadu ka di school government ka fill percentage ka jur haki school government ka ba ki ka pass percentage ka kham bha ka di haki ad hoc haki SSA haki deficit school ki lada ka government nga imat ka don ka agenda ka ire ka halendet ban penjot dari ba ka jam do ni na ta ka ki dia ya ka education system but lada kan ni ka trend kan beteng sasan senem na try nginum kendit ba lada ka literacy rate kan dia nginom kendit ba lada ka jing yo kam yo jam jong ki samla ki jong ki company ba phero pher kan dia nginom kendit ba ka jing yo puli ki samla ki jong ki tenat puli ba phero pher ba pau kan dia nginom kendit na oblei la pentronnya ka la pelannya ka ban penjat pra ti kalong ka iki ba susi do ta bat ni dawa na kaliang sarkar ba karadi ban sengek mador kan ni jing ele kam kai kadi ban sengek mador kan ni ka jing ya kular batang po si banai la pau no kata ka thok pa skor ka jongki kidi ban sange mador kan ni ka jingle mina ki no kai borok bat kadi ka kam bakin sim serious ka kam obli ka education kadi ka benta ka bah khmat kadi ka top priority ha kanu kono sarkar jala bat la da pin pek ki wi ki jala le bat ki don tetri ki medali ki sim ka education kum ka top most priority kat ba hangi pat imat ka top priority kadi ka tamasa kadi ka jingya bam pisa na construction work kadi ka bat kuwi ki bom tei ya ka ri ba ka jam do jongi tingi dawa nak sarkar bakan sim ya ka education kum ka top most priority nomor ka de hok ban yo ya ka kadan bat ni dawa ba kidi ban fulfill ya ki ba kula rang ba om de tang khmat jong kai kala kula khmat jong ba bubun balang no ble phi keren ya ki ke assuran ke jongki khmat di media ki habakat menteri rang ba ula assure khmat di media bat menta kampo sari seno kala long ka an act of betrayal dan kata ka kam sekala ke ba nginom la ban pediang ha san syar pa ba la no dei tang ba ong ba ban penrem ngasu ban ong ba miladi ban sim miladi ban sim lani ladi ban declare ya kami ka kam jong ka sarkar bakum ka kam thok kam syukor lani kita kam shet kala ya kino kai no le kila kular ban le ban ya syong kita kilai tili cabinet meeting rei ki syam ki klem samale ki tang ban penrem kam biang chu tang ban penrem kala kam biang chu ban ni hapban ong lo la hapban su kenya ki tang ki ru thok du syukor no blei boong do menteri bang Pak Ayu kerana khmat dengan media apa belum lagi di kabinet makin pas dia kan bila dah kata kam di kam kai bila dah kata kam di kam syek kala yang di kai ke digi Pak di nak daw ni persen ni nak penjur bahaya kan kam bat ni dawa anak sarkar bah di ban rectify la de kembenya kam mador amar lada kan ni trend ka continue kembang ong ki kelong ba kata kalau we jong ki samla pule jong ki hakaleng jong ka jelahi berkuai kalong ka badum hado kata kalong ka basniu lada ki samla mata sedang banlek itu government school lada ki feel percentage kalong horrible kaya ka lab khambun ki ba feel ki ba pass ki school sarkar bat ka jing feel ka poi 70 don ki school 80-90% kata ka jing feel ki government school Gelada pilih bench saya ki SSA teachers, pilih bench saya ki ad hoc teachers, saya ki deficit teachers. Nak try by next 2-3 years yung ka SSLC ke fill percentage kan po 80%. Gelada kalau apoy sa uta tinggi kalau ada gajing penjot ya kari bajan bro. Lamar kumbang ong mana ba?
Pada pikwa ban penjot ya kari berjak beru nakong duk kedia ya kan. Boleh ki. Bat kini ki beru ki le thik ku.